Arsnem kanthi ka jingbomdon usiem bapura ha ka himalang ren kani kala penling a ki khun ki hajar jong ka hima ha ka bakala pelong sundon ye ki bakinwan ban bu jingtho ha kani ka sngi ka bamanta ka khanreu tere kurisaw arjal pusan shau em ubade khmi ye kani ki ilaka uba danzel chen bandawa ban penlong no ek election banjis em bapura ha kani ka hima habak ranch kilat pathai kubor uba fatness imyong ubade naki khun ki hajar jong ka hima ulapan pau da kaba uong bagkumbalong menta ka hima ka dantang u acting sim uba brilliant henrys imyong bat ka jingdon tang u acting sim kalong ka jing e iki khon ki hajar bat nakaliang ka jongki kila dawa ba kila dei ban yo no dos sim bapura kumban chupan pau hangni ka ki HADC kalwing no yo sim bapura ha kasnam arja pulai upa im nangtis imyong namarki kam le bor ki jong u ya ka kam hima sima kamtam ka jingkam rikanti ya ka rat jong ka hima bat ka jingpen long sanpho na ka sanpho ya ka jingyo bat ka bor jong ka hima bat kilaong bat nakaliang ka jongki kikwa ban yo shispa na ka shispa nalur kata ulapan tem bat nakaliang jong ka EC jong ka KHADC kan sapa ya ka order hadien baladap ya ka dorbar ka ban selong shen Adu usnam arhajar apply jong kunai agos ladangam bakala baka konsil kala suspend ini musim nanti sinyong nakidau ke jing ya kaba ulah ya jelas ya kiriti hidustur ke jong kahima ya kaba ulah kamri genti ya ka raj jong kahima dan nakaliang jong iki kun ke jak kahima yum don jing sen musim ba teng biang ke musim nang ni sekmat dan syariah kahima ke jong kemudian hadu ke jing le don bor jong ni musim tolong ba u kamri genti ya ka raj jong kahima ban penlong ya kata ke 50-50 santo sakaying santo sakahima dan nakaliang jong iki kun ke hajar ke hima nyim kwa ba kan long komta ringi kwa ba kan ne ka kendau jong ka hima ka ba umen bari umen kiten men jong iki labu yang ngi gawa ba kan long bet ya jong ka hima sim dan nakaliang jong iki kun ke hajar ke hima nyim kwa ba u acting sim un yai sensyar ringi kwa ba ninyo no da usim ba pura ya pan sensyar kan pet ya ka sensyar ka dang ka it ka hima ka jong Mana beri atur sim? Bu acting sim ta udah ba berian beri sim yo Wei tahu bapi, dawa bapi, wen nomor dor. kajing dawa jongi banwang nomor dor ini udah unang tei sing sim yong sim ba suspend hakim iki afsne ni don he kajing kermen kemba UIM ai yang mentai kajing kelar ya keba usapit bini 4 ya kini kajing